Uba pensingan NCM ukurtong ka Indian National Congress INC namaukar pentorum kra constituency. Ubanya aireng hak election MDC sya KHDC ha ka arpkanai tarik kulalingkot ajar pesan ulapan dep bantep kerteng yeladi ha interstate bus terminal Mauyong. Lawan bensenan yuba PNCM daga kurim jengu nalor kinong kerchan. Haba keren skilap taik bor ba PNCM loong bakum ke parti kedan sipautli kimat ke bakongsan hakini election kiba kentup ban bot din halor ke jingpen kela ya ka krenit ke ban riu ke ban long ke jingmen toi na banta ke jai ben riu wan pene pensa bat kentiu ya ke ketian kasi kiritiu dustur nalor ki weipat kimat bakongsan nalor kata ulong baka artikel laispa nyopuwei kemdei kamat ya keren election MDC ndai kedai jong ke sarkar jela bat ban benrap Baya menta anhap ban penklan chua ya ka krenit ke ban riu ha KHDC. I, Shri Pensional Langsim, have been nominated as a candidate to fill a seat in 18 Maukar Bantarmukra District Council Constituency. To swear in the name of God, I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kaji siang nagalang ke Kongres Parti Jongi nila don sebetulnya kimat kiba ingin yakan hakanika election MDC arja ratusan dengan kuliah lihat ini kemat kebaningkong kepaling nagalang jungka Kongres Parti Jongi ibu ika thong kalong ban butin halor kajing penkela ya ka sikshidil bat ban pentikna bakajing penkela kalong ban penmentoy naga benta Jongi amat kebaan kalong ban pen bah ban pen janai hakatnat sensha executive hakatnat thawain ne kashari hakatnat ngumud banong hakatnat thawain legislative bad hakatnat bishar ne kashari kabangyong ka judiciary jong ka khasil autonomous state council kabumut kalong ba habor rightly kitnan ka executive ka legislative bat ka judiciary ngin persangkat bala ban penbaha dan penjana ya kajing rikam kabalai ban penklan ya ka pisa ya ka pla pisa finance jong ka council lengba kitnat lum ne yo pisa kenang ban penklan shu ya kajing rikam jong ka council bat ban ombu ya kinong trei jong ka council ha kajing ya kamat kabasau kabangi kum ka parti ngila bu kalong ban yada ban penbha ya ka mei mariam la kalong ya ki kiwa ne ki khaw ki betab da ka ji lang bar ki kur ki sang ba pher ki snong ki rai bat ki hima ka ba san ban penne pen scam bat ki ya ka tin khasi ki ten rai kiriti ki dustur lengba kiran san ba pher khnang ban pen pau nam ya ka jirusma Jongi ha kiriti ki dustur barkan longru kalat ai kam ai jam ya ki briu Jongi nangta kamat ke ban riu ban thau kilat kilemti ban yo jingera pisa na ka sorkar jela ne sorkar peden na ka benta ki kam penroi haji snong ki rai bar ki hima kamat ke ban nyau ban penklan yaki an bayadei bat ka khendeu ka siap kum juru ban thau kilat kilenpi kumnu ban penskam ban yada yaki jaka khaput bat ka asam daga bayatrilang bat kihima ban penbaha bat ban penklan shu yaki an hagi hima hagi snong bat hagi sang bapher kat kum ki dustur Jongi kenang bakan ombu jing ya ka menta bat ya ka bansawan amat ka bakhandai
ban pen klan yaki ying kashiri di court ubangyong haki shnong haki raj haki hima bat district council khnang pa ki briu jongyi kin suk hakakam bayadei ba kajing bishat ban kumjuru ban prilat plenpi yaki babun ki samla ki bala pas yaka lo bagin participate haki court ba pher hapo rikasi jongi nang ta ka ba ship ho ban pentikna leng bagi an ki ba klan bagi ken hun neseng ki farm ki companies ki institution ki dei ban pentikna kat nongut ki la ban aikam ni ki kun samajungi shwa baga council kan sha ne ajing mendur leng bagi NOC ki permission ki consent bagi license kita jong seputuli ki mat ki bana kalyang jong ka Congress Party ngilabu hakmat hakane ka election ajar arku san nga don ke dis ngos kam namar ba ngatip bagi pai ba jong ka mohar pen karum kra kin pensiongnya kat kum ki e ki kam ki bangla persiang ban sekri hagi shnong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsam shnong leng bagi dorbar shnong ye ki kam pen roy barkum juru ka jingo senyang jonga ka dei barki babun ki an hapo ka council na ka banta ka bahaga miat jong ki briu ki jongi le se halor ki tang ki nongrim na don ka jingkan man paskam bagi pai ba mau khar pun torong pra kun si kin nang ai benga ya ka jing persian boro-boro ngathai bisu tho hi kanu ka an mar ya pas boro-boro ngathai kan gon hi hang neng tai ki bagi jingdon kamban police dengan raya kita ngah habale ang baki amendment ba per dang man hagan ni dang wanra abyang ga tuka amendment jong ka administration of ilaka amendment ak arjar apulai bagi thet ka sangkan thai ka sangsam lai ki dorbar snong ki dorbar dong ki wei ki kum kita ru la seng dang la ban police biang kum ju ru ka jadi ka social custom of casil amendment ak arjar arpusa apulai ka bang dang kam susu akaban penbahai ki dorbar kur berki wei dengan mud pan ong bang Maria dep yaki amendment kan police feeling in haban lep ha ila da bekaran ya ka BAB bari ka dol pus le ka kanang pan skam shu ke hoy ki don ki we ki bor ki ba prasang ban sloi ten real dang ile shakut pade ka ong nu ka supreme court ka ong ba ma te ban khang ye kirang ba snong bakin trikam namar ba la ibor ha ki paragraph dong ka 63 te war ka dwal pusu ka ong gumnu ka election commission of India baru governor hoy ka office iba PNC i don ha ka office of profit tang ba kam dei ka office of profit kum bala batai ha ka article jispa kandai puai bat jispa kandai puar nama ka article jispa kandai puai bat jispa kandai puar ka batai ya ki office of profit hapo ka sarkar jilla bat hapo ka sarkar pedeng kan ba ka district council pada kam dei hapo ka sarkar jilla kam dei hapo ka sarkar pedeng ka di kat kum ki paragraph bal aibor ha ka 6